Shubor nakaslem jong nongsan hima. Ka HYC Nong Clau Circle kalalap yashibun ki jingduna haka dispensary jongkatanat veterinary han Nong Clau East and West Khasi Hills. Katay ka jinglap jong ka HYC kaday hadian bakalap penlong ya ka jing jurem ya katay katanan nakabanta kimrat haka arpaway tarik ubanail bayar arajar arpawar. Harangkat ka jingadon lang u Vice President jong ka HYC Northwest Khasi Hills uba artist rentatiang. Nagalyang kinongkit kam ka HYC Nong Clau, kilaong baha katay ka jing jurem, lalap baha katay ka jaka, ka boarding ka jaka sa nakabanta usyokidar, syemladan. Syusyu lalap ru baki yung kisem ru kilap udlon, bat ka jaka pet ya kimrat ru, kam syemladan satya. So nakaliang ni jong kaseng Nong Clau HYC circle mentah kasi jong arpoi terek ni wan ban pek ban yet ya kane ka veterinary ka badon ni hapo than jongi ka hapo Nong Clau te habang iwan ban pek ni ringkat jong i vice president jong ka district i badon ka lang ban ni ba seneran ngi kon ai mesti ngi kum kaseng bangin pek ya kakia kason jong asnong jong than jongi te abang iwan mat pek ni ngi sem subun kijing tuna ibang yo ihi dalam kijong kikman abang ipai bang pek akiliang jong ki pek haki kuatar haki egi kiliang ke bedai bat kini keneri kibi jingdon kam ke babun hamtam haga haga lai hamtam haki kuatar jong sekitar kamdon don long su nama bagi peki pasang isam bagi ing penban bagi yo i kini kuatar ke ni yo le si ke salong penban ijaka iba pen kela aurea yangi iba kin yo dengan kinong le aurea haga ni ijaka pun bagi yo i bila long sebala jot berthai dikumta itu ya kabor ya kinong pek iba halor jong gani makin pek ya ki jingdon kam baro ki badon bakumno ba ngi kum ki briu ki nongrap ki nongri jingri ba ki khamsuk ha ba ki depang ki bayo depang seniang ni pang masi ya kumta ya kerpat jur ya ki ba ki dapet hamtam ya kerparu na benta ki rangba jong kasnong bangin trai rekat ba ni kumju bangin pek ya ka keson kia namar bakadon hagini ki thain hakene ka thain bat hane ka jaka ka jongi namar ni ijenjar namar bahar bun haba kibana jengai kiwan haba kimbiang ki ai hamtam haki jaka kiba ni yo i kilong ka bagalong ka bajenjar haki kibana jengai bakenwan bat sumar yaki merat ki kiri